Pedang senyupai perlok syak naik story. Te kumba filati. Taka bape ya ka thumbnail halor ka ka naik video menta ka sengi kan long spang ayu. Te yang ini sengap no. Kanai ka cing ya thu khana. Kastang na North Korea haus nem arhajar lai. Ladon kowe ka khana kan thai ka ba tang khat henrius nem kerta. Ka ba kerteng ka shoy. Ka ba na South Korea. Kala ya kendu ya u senrang. Uba kerteng upak. Uba day namir yang North Korea. Kiladon kacing ya day kebacan ha ka online. Handrai kimpat ju ya kendu ha kajing imba sisa. Kicu ya tek bat phone hadu bandamit. Kila tip ha iwe ya iwe pat. Kacing ya day paralog online jongki. Kala ne chisnem haten chisnem. Ha ubana jamang arjar saw. Upak ula kerpat ya kasyoy ban ya kendu ya ha kajing imba sisa. Kumta kasyoy kami nalaying bat kalej samir yang ban ya kendu ya Anda kalawan haying jong kalatet ya kajing kang. Hangta upak ula pli ya kajing kang. Henrai upak ula bat da unar bat ula syo ya kasyoy ha ka khalai. Hangta kala penlong ya kasyoy bantu jingken mau. Pat hangta upak ulatan ya kasyoy sapo kamera. Hapo ka kamera ladon khatway ngut ki paralog jong upak. Bat kila le be ijot ya ka. Uway haden uway. Pat kat ba kidang le ya kini baro. Kila ring video ya ka. Ban pendon kam ya ka kum ka atiar penja buram. Bat ban pensitom ya ka hakipor ban wan. Bat kanai kala peteng. Kasyoy kala sya le benda ka basyar kay. Nangta kila be ya kasyoy na ka kamera. Kasyoy kala mi da ka bayam. Ka klem tip ka balajia ya ka. Hangta kasyoy kala lej pai no shalaying. Haden kini ki baro. Kamshim la ya thu yano ru namar ba ukpa jong ka ukarni bah bandi kiat. Kanai kala panmi sibon ke jing hapadeng ka kami bat ukpa jong ka. Ha kawai kasngi ka kami jong kasyoy. Kelasnya usi yala utengah. Hangta kala mi na ying. Bat hangta kasyoy menta kelasa bat ukpa jong ka. Ukpa jong ka uwan saying daka babuat manla kasngi. Bat upun stam penyi ya kasyoy. Namar kanai kasyoy kala du jing shania ha uno ubru. Hanrai kasyoy menta kala sya pentut. Ha ka jing mujing perkat. Kinai kibriu. Ki pendon kam ya kate ka video ban penja buram ya ka man kasngi. Bat ban sim pisana ka. Bat ki penbor ya ka ban le ya ki kam bem senyau tenat. Pimla ban mudur ba kini baro kincia ya ka khana kanthai ka badang khat henrius nyam karta. Kiju phone ya ka soy man kasngi ban le ben ya ka. Kiju ya thia tengah bat ka. Ha ki kamera chat jing chat bat ba. Ha ki boss school. Ha ki jaka ya le kai. Kila bu jing tho ya kini baro namar kanai. Kiru kila stang ban le ben ya ka. Kat ba kadang le ya kanai. Kasyoy kamat ya ka jing ki bak serkai. Kaput ka yaj laj haba kita kirunar. Kila penbor ya ka ban wanelam ya ka para jong ka. Bat ka chaki. Bat la penbor ya ka ban sim ya ki. Bat hangta kisah pinstam ha kaju ka kam. Nangkong lale be ijot ya ki. Nangta la shon ya ki video jong ki. Kisah pendik ruman kasngi. Kasyoy kelas nyausi ya kini baro. Kala ban senyau tuwe kumta kasyoy kala persang ban sim yala kajing im jongka da kabati ya kidawan. Hanrai don bok badon ki bayoi ya ka. Bat kilaya lam ya ka ardor cha hospital. Hangta u doktor ulayoi ya kijing mensaw ke babun ha ka med jong kasyoy. U doktor ula hukum ban ai ya ka kai phot jing pang. Haba u doktor ulayoi ya ka kai phot jong ka koj ka khia. Ula lengo anamar ba kasyoy kala sya bat bor ha kisenrang. Kibadon ha pedang sipau bat khatway ngut. Bat kasyoy on ya keren ya kanai bat uno ru. Hangta u doktor ula bentip ya kasyoy ya kini baro. Nangta kasyoy kala ucor sakipulit. Ha ka ar hosan tarik unailar arjar saw. Kasyoy kala tibru ba
kam day tang maka marway kiway pat kisan ngut kibriu kum maka kila sya le beny ha kicu kida khot jong ka hun runar kanai kalapan kuslai susu ya kasoy kala ucor sya kipulit hanrai ha kacing to kit kipulit kila kali beny bahaya ka kila kali ba ya ka hato phim sim la pansoy ya kita kibriu kila day ban pansoy ya ki day na kata kadau ba kila le ya phi hatu ka ne pat namar jong phi kanong ba miriang kayo ya ka kerteng ke basniu haden balaong ya kinai baro kipulit kila le ben sibun ya ka kasoy kala teng hangta kala dawai ya ka pulit kentai hanrai sum la sngap ya ka bat la khot ya kasoy sathanat pan itu ya kinong le kam sniu kinong le kam sniu kisong ha ka wei ka kamera bat kasoy ru kasong ha ka ju ka kamera bat hangta la kali ya kasoy hato kila le be ijot ya phi hato ulale ya kanai kacing le ben hapo ki benta ba kerpang jong phi hangta kinai ki jingkeli ki ba phalla ki panthut ya kacing mut jing perkhat jong kasoy kacing long jing man kapoy sya ka ba khrau ha haba ki pulit ki penwi ya kanai kacing chia ya kasoy sakilat pathai khubor kanai kala penlong ya ki kmi ki khpa jong ki nong le kam sniu ban ya kandu ya kasoy bat ki penbor ya kasoy ba kin siu da kapisa na kapenta kata kacing le ki khun jong ki ukpa jong kasoy upum khan snap ya ka e ka bala chia ya ka khun jong u hangta ula sim ya kapisa san pho billion na ki kmi ki khpa jong ki nong le kam sniu bat ula penlong ya kasoy ban soy ya ka dorkas kumta ki nong le kam sniu kim sim la sya pen stam wat tang sisen ru kasoy ka itu ya ki prangut na ki khatwei ngut hanrai tanglai ngut ki sya pen stam namar baro ki de ki khna namar ka nei kasoy kam yo wat ya kacing bisar ka babiang hanrai ukpa jong kasoy sim la penlut wat tang sitengkaru na ka pisa ka ba ula sim na ki kmi ki khpa jong ki nong le kam sniu ha kacing pen kala ha ka rukom im jong kasoy ka kwa ban rung biang cha ka college hanrai dan ka college ka ba padiang ya ka kanai kala panthut ya kacing pule jong kasoy khadu e kala don ka kandon ka ba khang ban yo kam lada uno umpat pandep ya kacing pule jang u namar ka nei kasoy kamla ban sem ya ka kam ka ba bidor hangta ka ba panlong ya ka ban sa pandu nong ha ka liang ka pisa tangka bat ha kacing mut jing perkhat namar ka nei kasoy kala sha kem dang shen ha ka mukot duma tu te hangta philas nyau thu ba ka nei kala chia ya ka wei ka khna kan thei bat manta ka sngi ka jinglong jong ka kala kala na ka basniu sa ka ba kham sniu bat manta ka sngi don ba yeng hajan jong ka bat da ka nei ka jingya thu khana kala kut te parlok lada phisnyu tanat ya ka nei ka videos nyu ban subscribe ya ka channel jongi